Kini kadai kedudarshan Meghalaya, bat ni pedang snow pai pi, syaka tuk kubor mentah ke janmit. Syuawan pai syakiku, ini apa cuai kimat bokongsan. Ka jingja tua kendo Hawaiianan, kiu ka jingya breu syaka shispa andru pusan ngut. Ya cakmat ki jing ai jingya rap bat ki kampen lajim. Ka jingkiu jong ka jela kan long ka thong ka bahak li du ong ulat bertemai jong ka jela UCH Wijaya Shankar. Patha Superintendent of Police ka East Khasi Hills iba Sylvester nong tenger ya baro ki kali sorkar ban pinyeng ha ki jaka ki basngan. Sedang ka All Meghalaya SSA Non-Teaching Staff Association ya ka jinge Shankar lain mengor ka bah klem bu por Hamadan Malki. Bat led jurep Menteri Ketenat Sports and Youth Affairs ubah Shakliar Warjri ya ke Jawaharlal Nehru Sports Complex ke Bansa Penlong ya ke Indian Oil Durand Cup ke Bashispa Live Club. Ki kubor ki babnya ke jingja tua kendo Hawaiianan kiu ke jingyap breu sha ke Shispa Anrupusan ngut. Ya cakmat ki jing ai jingyarap bat pelat kam pelat im ke Jaka Kerala kala sakhi ya ke jing tua kendo ke bahetam ha ke khana pateng ke jongka. Ke jingdon jong ki bayap na ki jingja tua kendo ki babun ke blakta ya ke Wayanan district kala kiu sya ke Shispa 100% ngut. Ya ke jinglet pelat im bat a jingarap lai shimentalang da ki shipai ki kenhun ke NDRF bat ki pulit ke jela. Layo ban pelat im ya palat 1000 ngut ki breu hadu mentah. Kini ki kenhun ai jingerap ki lala ru ban seibun teli ki metyap na kite ki jaka mentah kasngi. Ka jingdon jong ki bayap kala ban nangkiu namar bala palat kumbashis pa ngut ki breu ki dangja ban layo lum jingtep babun na ki metyap ki dang syatap syapo. Ka jingtai jak ya ka jingking Bailey dak shipai kadang ya chat ha mudakai kenang ban penstet ya ki kampelat im. Ka sorkar jela kala betha ya ki patba ban kierna ka jinglet syakite ki jaka ki basyakta Hawaiianan. Ulat ubathamai jong ka jela u Chandra Shekhar H Wijaya Shankar ulaong ba ulatip syapang kimat ki bakta ya ka jela badda ka babu hakmat ya kini kimat ulaong ba unsa persyang ban le ban ai ya ka jingbishar hok ya ki hakawai pat kaliang da ka jingtmu ban long ulat jong kipat ba nong shong shnong ka jela u Wijaya Shankar ulaong ba omdon ka no ka mat shimet lani kimat ki baidei ba ki kamsan perthai namar upai kmat sha ka jingkiu jong ka jela. Ulaong ru bakathong bahakli do ke jong u kadai ka roy kapar jong ka jela bat onyele bandon ka jinget lang bat ka sorkar jela. Twice I have been visited to Meghalaya and I had come here, but obviously I have never been an artist media. This is the first time I am going to attend here. Accordingly, I know the regional issues, all those issues keep in the mind. Let us try to do and give justice to them. I take everybody into confidence here, not only government, not only bureaucracy. I take everybody into confidence and only development. I know any personal agenda here. I never keep any personal agenda here, including political. I know any personal agenda. Prime Minister and the President of India, they have sent me here to serve this state as a governor. That's all my responsibility. Superintendent of Police ka East Khasi Hills ubah Sylvester Nongtenger ulah betha ya barok ki bor badai kmi ya police station bat outpost baper kenang ban pentikna bagi kali sorkar ki penyeng ha ki jaka ki balong shengan bat ban kiarna ka jing penyeng ha ki kinriang jong ka surong. Kini ka jing betha kalami hadin bakla don ka jing thang ye ki kali sorkar jong ketenat Public Work Department ha kedat nong minsong. Ha ka steps ngining kong bala deb. USP ulaong ba ke ne ka jing betha ka thmu banyada na ka jing syak thang dusman ya ki kali sorkar de ki riu bamman ula kenturu ya ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills ikong RM kurba ban betha ya ki weide ki tenat sorkar ban bu ya ka juhi ka jing betha issue various instructions to all the OC and IC and ensure that all the
vehicles should be parked in a safe places, especially the government vehicles should not be parked in the roadside. This not, and we have issued instruction that the vehicles should be always parked in a safe places, as to avoid this miscreant to burn down the vehicles. Of course, we have requested DC ma'am also to issue instruction to all the other departments to ensure that the vehicles should be parked in a safe place, especially in the late at night. Ka All Meghalaya SSA Non-Teaching Staff Association menhagas ni thok ding kelas dang ya ka jingisong kelan mengor kaba klembu por Hamadan Malki nadu baka sorkar jelak hadu baka sorkar jelak kan pendep ya ka jingkut kular ka jongka ban penkiu ya ka tulop jongki nong trei SSA ha ka jela. Kini ke association ke badan barok khat arspa tam ki dekhot kala dawa prapo nakashisma shispa ka jingpen kiu bat kumju a nakashispa ke bapet ya ki balatrei khamslem bat san nakashispa ka jingpen kiu ha ka shisnem. Habakren bat kilat pathai khobor u finance secretary ka All Meghalaya SSA Non-Teaching Staff Association u Ricky Donald Shulai ulo ong bakin om sange ya ka jingsong mengor ka jongki hadu bandale AA halor ki jingnawa bapher ka jongki. Ula pentip ba kilayok pediang ya ka shiti na ka sorkar kabalo ong bakala rai ban pinkiu ya ka tulop ka jongki da arpusan na ka shispa hinre ula ong pat ba kilarai ban batbet ya ka jingdawa ka jongki ka balong prapo na ka shispa. Annually increment. All the members we have decided that we should have this 80%. We have to stick this to decision made by the general meeting that 80% in enhancement. We are not satisfied with this 25% because it has been for almost 8 years. So that means if you divide it for 80%, it will become to 8% per year. And plus we need that assurance from the office, from the director, that he will give us an assurance that it will be 80% plus the 5% annually. Ka DC Jong ka East Khasi Hills mentakas ni kala penlong ya ka jingelang bat ka seng HYC ban yakren syapang ka mat ka bayde bat ka jingbe yakinong wan buhay shnong bean halum survey. Habakren cekilat pathai khobor hadin jong ka jingelang u President jong ka HYC ba roy ku par sinrem ulo ong ba ka district bat session court kamshem lapadiang ya ka no ka sinjam halor ka ni ka mat bat ya jing bishar ba ka ban wan labu ban long ha khat khandai terek unailar. Kabor penyak district kala pentikna ya ka ni ka seng ba ka jing bishar kan long kat kum ka jingkwa ka jongki. Kaseng HYC kala maham ba on sa shim ya kum kini kisinjam hadin ka khat khandai tarik unailar lada omweng ya kinong buhay shnong bean na kani ka jaka. Kat kum ka jinga thu jong ba sinrem hadin ka jingbe ya ki brio ki babuhay shnong bean ha ka te ka jaka kat tu kat ni kinong didrak kidang beteng ya ka kam ka jongki. And after that, steps will be taken to evict them as soon as they get the court order. That is number one. Against that, we have also informed them that, see, we cannot wait anymore. We'll wait till the 19th of August, and if the defense estate officer cannot take steps to evict or to clear the whole plot of land, or if not the 3 person who went to court, but against the rest of the 80 households, then HYC will be forced to take another action. Ki pulit jong ka Nongston Police Station kila khot hajir biang saya arngut ki khot jong ka Khasi Student Union bakin thup ya wan bhaku par lingdo nonglat ubadai u organizing secretary jong ka KSU West Khasi Hills District Unit bat upin biang bor basaimon ubadai u vice president jong ka KSU Ramrai Circle ha ka baidai bat ka jingbe ya ki nongbala ba wan be an ha keleng ki benta jong ka West Khasi Hills District. Habayakren bat kilat pathai khobor ki nong yalam ka KSU kila penpau ba ka ni ka jingja ka pen isya ya ka jingle shiliang jong ki bor sinshar. Hakajaka ban kem ni penchitom ya ki kontraktor ki ba pen khen an ki ujor bat khot hajir penban ya ki khot ka KSU. Kum ka seng bhalang ki don ka jing ang nuot ban le AA na ka benta ka laway jong ka imlang salang bakin om randin no wat lada ki sya kemru. Di yalam jong sa KSU ki seng bhalang sama jigit bener no maten kalong no shiliang mariangi kat saman ai case IFIR tertentu yakin kontraktor kini ki nokta kimalik bukan right no
menabar mereka pun ke anyi tebi ba kini ki kontraktor kini ki malik kini ki try ki war mender kini ban syakem ke anyi mar Kendai sengi hadin ba ka Hinyo Trap Youth Council Ribhoi District kala let jurip ya ka Resource Rubber Private Limited ki nongelam kila syak hot hajar syakhana para police station hinin ka sengi. Haba ajing kren syakilat pathai kubor u President jong ka HYC Ribhoi uba Hercules shooting ula batai ba ka jing syak hot kalong hadin ba kila persyang ban let lum ya ki kot kisla na ka Resource Rubber Private Limited. Henry utiliki kes ke baidai batkan ni ke jingja lada ban ujor hak hana para police station kintup ru ya ke jing persyang kenra trading license ha maus mai. Kumban cipun ken mau bah ka arpu arterek unaitung ke kenhun jong ke HYC Ribhoi ka let jurip ya ke tei ke karkhana. Kadang kata ka mesim ka basokya namar ba kumno mender uyo ban hayi lalan apo ka brih nyutrep iklam da don yaki trading license. Tekadai halor kata nurem nagalang di kaseng kalalit ban keli ban berteu tu try jong kata factory. Henry pukse pat kendit ba kumboyo nongsen kumba pila saki rasmi ngiyo ban da kata jingkot hadir ada ban pa da taki jingkot sangi ba ngila sapangat adu brutally ki section yang gi noilam jong kaseng. Ka Social and Economic Life Development Department jong ka Khasi Jaintia Presbyterian Synod Sepngi lingba ka Agency for Sustainable Development Initiative kan penlong ya ka Shillong Run 10K arhajar arhusau ha ka laiterik unailar ha ka por sanchiteng minstep. Ka jing mare kan sedang na State Central Library Shillong bat om kumbala penbena kham haswa na ka jaka yang kali ha polo. Udukot jangka Social but Economic Life Development Department i Reverend Vidon Box Im habakren syakilat pathai kubor ila pentip baka thong ban penlong ya ka Shillong 10K run kalong ban penpriang jingtip halor ki jing e bat ki jing don kam ban ai ka jing itu ba markat ju ya ki brio ki badon jing duna. Ada conference press conference bekerja kita nak turun ke wing untuk junior ke wing untuk senior yang dijingke bagi penjinong markat dor di brio di bedang penjinong di department kebaan tu dijingku kelong ni penong yang digeron dan penifang yang project yang sinat kalau trigger pau nak benda di kena di bedang di Menteri Ketenat Sports but Youth Affairs uba Shakliar Warjri ula let banjirip ya ka Jawaharlal Nehru Sports Complex ka ban sepenlong ya ka Indian Oil Durand Cup ka Bashispa Laipulai. Une menteri ula penlong ya kan ni ka jinglet jurip arsni haswa ba ka jinglek kai ba kongsan jong ka kinhun F ka bansa lek kai hapadeng ka Shillong lajong FC Persha ya ka Tribhuvan Army FC lasngi thok ding ha ka por sawaje janmit ki he ketenat bat ki dekhot jong ka Durand Cup Organizing Committee ki la senran lang ya menteri ha ka te ka jinglet jurip da ka pepin pau ya ka jing sngohun halor ka jing biang ki jing pen kre ban yo penlong ya ka ne ka jing lek kai football ba pau nam jong ka ri uloong ba khmi lenti ba ka ne ka jing pen kre kan long ka ba job namar ba ka Shillong la jong kan se lek kai Hadin ke jingja ka basngusi ke shim ya ka jingim jong wei samla puli jong ka Jawaharlal Navodaya Vidyalaya mau plang namar ka jingsha batlat ka Meghalaya Human Rights Commission Shillong hinin kasngi kala shim da ka suo moto organizations halor ka te ka jingja Usamla puli u Nathaniel Sotun u basyong kelas 11 udang pen kre ban sum ha ka hostel ke jong ka school ha ka por baja ka te ke jingja ka commission kala betha ya u principal jong ka school Jawahar Navodaya Vidyalaya bat u chairman kumju ru u managing director jong ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited ban ai ya ka kaipot ka babnya halor ka jingja haswa jong ka khanriu tarik unailar Ka Akashvani Shillong kala shim mentah ha ka give a radio campaign bala penlong da ka office jong ka ADG Guwahati ha pedeng jong ubnai naitung arhajar arpusau. Kum shibenta ban kinma burom ya ka jingple ya ka radio station baningkong ha ka than chitay lamingi ha ka shitarik unaitung syajar kandai spa saupupra.
Ki opasa bakinong tray jong ka Akashvani Shillong kil ai snobha ya ka radio bathamai shaki kattu kat ni ki nong snap radio bat shaki kattu kat ni ki seng. I nehu professor jong ka Khasi department i stream net khar I badai I nong snap radio ba shirham I loong ba I snotenat ban snap ya ka program jong ka radio ka bayarap bat kintiu ya ka tien Khasi. Sa iway pat inong ngap radio na West Khasi Hills iba Andreas Yaupniaw. Iloong bales dang ban ngap radio nadu usnem syajar kendais pa prapo bat ilar yo ru shibun ki jingtip la kadai hakalian ka kwat ka kya lani hakarep karyang. Mentapat nginyepet ya ke jinglong jingman kasun meneng hanong ba shilong. Ka jingshit kalong 8.0 degree Celsius bat ka jingkriat kalong 4.0 degree Celsius. Ka jingsngam ka hau-hau kalong kandai puan na kashispa menstep bat nyo punyo na kashispa janmin. Ka jinghap slap 0.0 mm. Kala abandon ka jinghap slap bat ka jingtiat upertat habun ki jaka. Ti parlok atu ngila poi syaka bukut jong katup kubor mentah kasni hadu bangin Nesiam yang bat pi la syai kasni kublai pi baro. Mineral assets. Further, we fully exempted customs duty on 25 critical minerals and